Thok, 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 Mawsynram Shyam. Thok, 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 thok. Thok, thok, Number 1, 2220 vote. Number 3, 2230 vote. Paul Sohlet, 6140 vote. 6140. 1501 vote. Silent Lyngkhoi, 713 vote. Total, 130 vote. Bad ka total vote jong baroh ka poi La jop u Prah na pop Mawthadraishan constituency. Ym myntoi shuh kiwei. Kane ka dei ka raw kaba hynñiew na pop Mawthadraishan constituency.